jinglap jongi kani ka jing tu jongi brio na umin pipeline kalong hi silenter nomor ba kasus jongi ka dai nang tai po nong tumai sning ka bajangai kumba 4 kilometer hadu ban poi hang ni po treatment plan na po yomulong nong po te ka jing tu jongi brio kala long hi la bro si katu kan ni por dan ke belakam slam ru te kani ka jing tu ka pan kalalong ba kadon ka jing duna po nong po te dang hagini ars ngiru idang wan law gitu ki unauthorized pipeline ka baki join hi maki ka baki tu ya ko now mean pipeline bat kani ka pan kalalong ba ka ka baka poi po nong po ka poi no stang kendiat te haba ka poi tang kendiat ngiru bingin sam su pai ba ya ka sor nong po boro iyo pan sam stang kendiat ko te ngabu ni ka jingkar pat ba ya gini gibrio ki bajule gini ka kam kin sobha ba kin nom le shu nang ni sakmat but ka jingle jongki ka khta ki bobon ki liang ka bring kong galong ki penjat yu pipe la ka baki pongcho la ni ki pong thlio but ka to ko kita ling ba ki pipe jri la ni ki wi wi kin ja pipe te ka jing penjat yu pipe kalong ba ki pipe ki pe thlio haman ni ki jaka ya ba ki pe thlio ka dong ka leakage ya ba ka dong ka leakage kamut u pipeline jongi ha jaka bon dap ko dap shu but kala poi no stang khandiat apo treatment plan kaba kajing pen pei lingba jong gitu ki pipe ke baret ke baki ki sam thlio maki kamut ka penduna no ya ka pressure ya ha ka penduna ya ka pressure ka chopo treatment plan ru jong nong po kampoi ti kanashu te bat haki ki kep kalong kum ni ba haba ngi tip ba ka ka si ele persya bat kala air te ka don gani ka bursting jong ki line kamut ka jing bathai jong ki line bat haba bathai kamut ka sor nong po kamut ka poi sya ka jing tu te nitip hi ba ki pai ba jong ka sor nong po bandu si ars ngi lai sngi klalong ka ba ki te bandu de ki tayo le leite ka kta ba ki hadu kata kata te nang ta kadau ngabu ka jing karpat ya ki pai ba ki badon ki ba uniu pipeline jongi uya silenter nadu nang te no po nong thmai musding hadu po treatment plan jong nong po bakin num sobha ban pongshot chu gitu namar ba balai ka kta ya ka jing samum jongi ya ka sor nong po tang ya ka sor ya ki longyeng hapo ka sor nong po re ka kontup ru ki government office government quarter ki hospital ki school bat ki wei te gani ka jing kta kan wara tang ya ka jing jot yu pipe ka wara ru ka jing senjor haka bede bat umin umin pipeline te plus nang ta kawara ru ya kajing sitom haka liang jong department namar bangin repair gitu kalau ka ba si larangile namar ude pipe ubah pan welding rangile welding haka por badon ru ne skam igani kawara ya kajing ngiru naka liang jong department te ngakarpat ya ki ba kin sobha bagin umle shu igini bat kham tam ru itu ki brio ki punan kam da kabale tu katu ko gadi ka raw water te ngam tip ki penon kam hakanu ko kom re de penon kam ha ka baba madi kam padde ko ka babyang namar bang kim pan impat simle ya ka treatment te nakata kada ngabu ka jingkar pat ba kin so baha banum le shu namar ba kakta ka distribution line ya ka ban pun poi si kilong yang ha ka sor nong po